wan kanika por banyatu api ba hatin bangalah yo kalat bangan siang bangan lech hakaleng kijaka hang kamtam hang ni pori kasi jantia kabakan thop na du na jantia hills kabangala yo banle chadu selum snong sa umkiang ngata chadu seriboy rumju ngalayo bandung kijaka kibapher ta sa west kasihil sa south west kasihil na kamenta bantuan jingmut hakabede bat kanika sanhima sima bat kerpang na kamenta kanika election siteng samoy kaban salong sien te hapadeng gini kijing tuan jingmut jonga neki pajba habang nayu undo habang ya kando ya kinong yalam jong ki parti lan di kinong kersan ki barat ba jong ka parti ki penkesan ki persyang penkesan yala ka jong ka parti ke bamaki ki kersan te kalong ka bae bangan yo ya ka jingkeng ka babiang ndre kanang bangan yo ya ka jingkeng ka babiang ngala yo ya kalat bani keren ki babun ki rupa ba kamtam itu kiba nya kali kiba syong dukan bat kiriu paj baru kumju kibom judak ham long aktif haka politics te hapadeng kita kijing ya kendu bat kijing ya keren ki jong habat ki haladangan sukhen kelumlang kalapalat ekisan hajar ngot ye te habang tuan jingmut naki ka khubor ka basai ka long ba na ka banta ka ni ka election ka banta kin hap ban pek ya ka parti lani ya ubriu ubala ban wanra ka jing mentoy tengla persyang ban tuan jingmut yaki iwe hadin iwe re ka jing sutu ka jong ngalang ba ka sur ka jong ipaj ba ka jing ya le hi kan long ba hapadeng ka NPP ka VPP bat ka kongres te hakabede bat ke NPP nakaliang ki pajba ki ongkum ne ba u doktor nolak umde u NPP nre usulek ban yakun ya kat election na kat tiket jong ka parti NPP bat udairu ubreu ubalabiang pura ba unmi ban keren ban yatai yakimat kijura jong ka jai manreu la kalong ha kejing nang kejing start la kalong ha ka akor ka burom udai ubreu ubabiang bat kidon ru ki ba penseng kumta bah ka bede bat ka kongres pade wat lada kani ka parti kam sumladon MLA lani kam sumladon MDC kaladon hapreng kejing klot hang ni po kejela re kidon pat kinong tre jong ka parti ki badang ya ine scam haka bat kidon ru ki pajba ki badang don kejing kermen haka ba haba ki pej ubreu uder ubreu bala experience yang kakam ula long ru minister hapo central ge hakini ki snam ki baladap bat ulong ru ubreu bat tebet kata kade kejing keren bat kejing pensngeu jong ki pajba te hakabede bat ka BPP lani ukurtong jong NPP i doktor bat skamer bo ki babun hi ki pensngeu ba ngilangnya ya kan ka parti namar kalap mit tangpan kentho breu kalap mit tangpan kedokti ya kiwei kasngu tenat ban pentho brea ya kiwei andre yala depat ka klet ban bicar ban pek dikani kejing pensngeu jigi pajba ka kedau syairu ba haba ki pej ya ka jinglong jingman jong ka parti QE bo doktor bat scam walada ude breu bala don ka kardan pule ka babiang re unumla ban ei ru amnaldi re unlong tang kasur ka jong ba arden te kata kasur ka jong ki pajba ka ba ki pensngeu kalong ka ba shisha namar habangi pej ya ka jinglong ka jingman jong ni ka parti BPP QE shisha ba kim don bor ei ru amnalade ke bekile kin hable kat kum kejing peta kejong presiden barang ba kata uba arden bosio moy
Te habang ngayon nujo re kisnem gi belada bat menta ka don kejing per bak lebat. Hakisnem gi belada habang ya kendo iki pajba. Ayo sngo betang kawai kasur kalong bet in ai upra. Hari menta pat kalau don kejing per. Ki pajba kila sedang ban kenria nakani ke parti bat kila sedang ban pai kemat syaka parti kongres bat syaka parti NPP. Kejing pai kemat jongki syaka ni ke parti kadai bet syak hamtam haka parti NPP ke debate ki kemi lenti balang ba u doktor nonglait wala da umde u NPP dari u lech sakatu ka parti ban pan tiket kade ka sinjam ka babiang tang namar lada ura kinu kimat ki jura hapo ka central government unyo ka jingkersan na ka state government om tang kata la kalong hakaroi ka paro kumjo kan pensuk sibun lada kandon kejinga trilang hapreng UMP bat ka sorkar jala yui kini gisnem ki beladap menba u doktor Riki ulong kum UMP habap nakaliang jong u doktor Riki ulek ban ra kita kimat ki jura u submit ki memorandum se u home minister ngiu iru ka sorkar ka persyang ban bu nadin ngiu kani ka NPP hapo kejinga lam konrat sang maru kalek ban submit kita kimat ki jura kiba kajelah kadon kam tekani ka pni bakam don kejing trilang ha kejing sisa habala submit UMP kadon kam satangka kejing trilang ban pen scam ya kita andre ngi kam don kejing trilang te kata kejing singo kujung pajba kapen long ya ki ba ngin hap ban ai kejing kersan ya doktor nong light kenang ba kan pensuk nak benta ka roi ka par ban nak benta ka kimat ki jura ka bakum ka jas man reung don kam te hakabire bu doktor ba iba Vincent Palaru kadon kejing kemi lenti ba uni urang ba namar hakajing long kepala experience yang kam kemi lenti ba ula ban keren ban lei nak menta ka jela wala da kisnu thu sai bala da ujo pro unsyong ha kaliang persyak te hakasen syar paj bahi kejing klan kaliang persyaru kalong ka badon kam te kata kejing perkat jong paj ba kalong ka badai ban yaro namar hakat sencar paj ba ngidon kam ya ka opposition ka baklan ngidon kam ro kejing trilang hapdeng ka sorkar bat kinong yalam ka sorkar jela bat ki MP kenang bakan pensuk nak menta kinu kejing don kam ki papan mentoy yu paj ba te habas pensyong nong rim bat apa pensyong pedeng pen long pedeng ya kejing sngu paj ba ngi sngu thu sai ba kan ka sin ke bamenta kejing ya kun ya kan ka election kam dei hapdeng ka NPP ba i doktor nolai ini kun bat ka VPP ba i doktor bat scam nre kejing ya kun hi kan dei hapdeng ka kongres bat i doktor nolai bat ka NPP te kata ka dei ka sur ka bo paj ba ka bangang yo ban lum ha kini ki benai ki bang iladap ka bang layo ban ki kendu ki paj ba ki baper te paj ba ngan supan kan mau ya pi ba kini kisnam ki beladap swa ka election amnesti da kan ni ka ju korukom nga persyang ban ya kendu ki breu te ka ka bang ayo ka kubor kalong kam simladon ka jing bakla ha bang persyang ban predik ban ya thu lupa ya ka jinglong jingman ha ceng tehil sebang ong pakan sayo ka pra nang te kan sayo sau sit hadu new sit ka klem don jia per palat ka VPP hang te ka yo prasit te kum juru hang ne po kasih hills nga predik ba ka pra kanum cross palat ya ka khat sau sit kan yo ngalabu langnum no khat ar lu khat sau nre ka yo khat breu plus bat iwe ba su nominate te kan ne ka jing persyang jonga ban budin langba ki paj ba om dano ngai kawan ra ya uso ubabha bat ubabiang tinga kramen ru bahakan ka sin ka bamenta langba kan ka sur ka jong paj ba bangalayo ban perlu dia kan ka por bro simnai ban ya kendu ki paj ba nga kramen scam ban ngangi scam ru kalong ka cing sisa te ngin se pej ka ka ban saja nda ka election commission kalap penbenaya ka tarik ban ya election bat kum juru ya ka result satang kata ngin kemi nanti ya ka kubor ka ba upaj ba u angnut kublai shibun kublai shajar